Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kari khasi sepngi Federation Central Body kaladawa ya kasorkar jela bakade banwan rakno ikitiar kitar kibalakit no na MCH Hospital Nongstan ban play no ru ya ka khnang bakan long ka jingmento yiki pat ba nongsong snong ka West Khasi Hills kham tam mi kilong kami kinoket kam kari khasi sepngi Federation kilapen pa wa halor kate benta Dangshen kalalit ban IT ru ya ka jingtho sya Director of Health and Services kasorkar jela ban pen pa wiki artli kiman Bakan top ia ke jingra no ia ke tiar kitar ban pendan kam hapo ke MCH Hospital Nongstan batru ia ke blood bank hapo Nongstan West Khasi Hills District. Kinongket kam kate ke kenhun seng gilapan pauru bahadian bagila yo ia ke jingtip ba ia ke tiar ban pendan kam na ke benta ke hospital MCH Hospital Nongstan lara no shamau kurwat Southwest Khasi Hills District kumjoru ia ke blood bank ru lapen sange no ban pentre kam. Kadap ia ke jing sngo lingo bat sngo kya ka bajur Namarba kadong berkatan West Khasi Hills District lasha I ben de kiposnem. Kumta na kalyang kari khasi sepni Federation kalapan pawi kajing sngo persya jur ya kajing le jong kasorkar. Shushu kani kakenhun seng kalakan turu ya Director of Health and Services bakan shimkia halor kate benta. Hadin kajing ya kendu jong ka RKSF bagi Director hapo Shalom menen kasni te nakaliang kajongi kum kaseng ni dap na kajing snu tanat kadai di Director iba DPEC juga Health Service MI ba ilai kajing syai ka ba benia ba nam ta kajongi halor kani ka MCH hadin kajing sa syara no ya tiar nang ni na po hospital MCH nakaliang kajongi kaseng ni la ai ka media bangi nam sya banra ikitiar klem kano kajing tip na lekham kono ka ba pensyai upai ba naki egi daw bara no ikitia te nakaliang ka jongi nilalet ban mare keki no ba Director banyakan ya kan ka phang hadin banglia song ban ya tai ban thir sani ba nakaliang jong I Director jong ka Health and Service MI ila de bitu sha yangi katkum ka jing ya thu jong I ka jing kan ka jong I ba ong kumne ba kajing rano ya kitiar kalong hadin ba ka mau kurwat kal depan pli ya ka hospital Henry Kim Shamladon kitiar bat kitiar ki badan ponong stoin pat kisarano nang ne kalong kadaw ba hanong stoin nilabu kitiar la palat ni bisnem om Sham lala pendan kam ban pli ya kini ka hospital ban pli ya kitiar tila dabu hang ne tu muci patai jong I kalong bakila ban sniu no ni kitiar dede na kata-kata ba shift no nang ne hama kurwat bat kumjuru ladapkan syai yang imenin kalong ba na kalian ngajong I iladap ha pat ya ka purpose bat mai hanong stoy ban wanra no ya kitiar mai bat tang ban wanra kitiar rena kalian ngajong I iladapkan syai ba namar hapo MCH hapo nong stoy wat kaman pawaru kampadon hadu benta dede ta kata ba naleng jong I ilakan syai menin ba in wanra no like tiar bathamai bat kumjuru bakin plino kin sanction no ya ki post ki bathamai apo jongka MCH bat kumjuru bakila ban please ndon yo hospital namara shwara tang ki tiar ban bu hangtu niru isuthu ya kata baki tiar kin sasep ai landakila lakin job kai ki tiar kin du kai ki tiar long gaji benut ya ka hospital te niru kum ka sengi kwa ba lakum no kam de tang ban ra no tang ki tiar ni gaji kwa ki long ban plino sendon ya ke hospital nang ba kan long ka wei na ka jing yarap ya upai ba jatan kadong ka jong ka sakawei pat kade ka blabang angki ya civil hospital ya ka ba ka sarkar hagine ki banai banadep kala suspend shwashipor ya ka lesen namar ba kamshem la ban pha ya ki doctor in charge ki ba dek ya kan bang te halor pa hadin kani nakaliang ka jongi lele kendu nikong UMS angki ya po civil hospital gidap ba jisupen ba kraw namar ba ini EMS bade I Dr. Marakru ide iwe iba la shisha ban yarap ya ka dong ka than ka jongi ilala ban forward ya ki city kerki syai Director ban plat no ya ka license ban bu no ya u doctor in charge te nakaliang ka jongi ro nilamare halor kani kanong rim hi ba ni ba I Director di we iba la shisha ban yarap ya kadong than ke jongi
hakapa ila pelait no ya kaneka suspension bat kumjuru ila dapha i doktor irik ban wan ban pej ban kmi ya katinga bang bat kumjuru hakaju kapol ila ong ba tang hagi di kita yo ban wan in sapha no ya ka license ban pentrekam no ya ka bang kalau ngaji kerku ya ka dong than ka jongi ladangi la ban plino ya ki atli ki hospital ka bang bat ka MCH nama kini kide ki jing rekam bakal ka klan bang ka MCH ru kamla ban rekam nak kan ke MCH ru kalau bang ru ka duna je tekam bat ka ba ka bang ka don po ka thai ke jongi ka long ka wei ka jing nan toi ya thai ke jongi nama ba pun ba ki ba khia ki hospital dan kam ban pui re ha ka jing bom don pat jong ka bang ka teng teng ki ha ban ra no sa shalom te dei takatau banak leng ke jongi ikwa balakum no ki di ban plino kham kloi ya kan